Hello, khublei phi baroh kiba peit ïa kane ka video, sa shisien phi sngewbha phi sha kane ka channel. Te nga ïa jan ïa chait bad phi baroh kaba nga leh juh hi, te mynta ka sngi to ka sngi ka bun kam bha. U pynlang pynlum ne te u sait tiar ne te u pynchna pynleh baroh hini wa to wa shisien eh taïaw ïoh pakhuid ïoh pynjngir kamni. Te mut man taïaw de leh bad ïoh kamni ha ka sngi wa bun man ïoh suk u pynchna mut kam tu khajak khajak. Te ite te peit ïa kane ka video haduh wa kut, ym tip o da man boring ko mo man ko mo, te phi comment wan ha comment section ne te e wan ka idea ka yong phi. Te kate mut kane ki tiar wa dang wan ïaw o, dep ne te dang sait dang ïa ni chini nong man da la ïaw leh kamni ïoh phim ïoh mut u thied duh khajak ni podina. Te da e bit ki kamni chi chi khum kamni rip te hap duk u sait kamni ne te hap thap poh fridge. Ïoh ne kam wa chi taïaw sap da kane wan to ka biscuit nga da thied bad ïoh ha kane ka rukom. Ïoh u lait u lai chi taïaw chi taïaw da neh bad chi taïaw ar taïaw te kane to dang pynchna dang arrange o ïa kine ki bam kine hini hapoh senduk hini kate. Peit kane ka biscuit, my favorite biscuit. Te chana dal ne te pistachio ne te sauce, jaljeera ne te kane ka noodles nga da pynjan bad ïoh kamni por wa kwah u chet te ïoh u chet kam tu. Te kate wan dang buh ka kane ka jhur baroh hini hapoh fridge ne bha chini wa chet ora. Te lada thied jhur kam tu chi sngi ar sngi da sti da khlem ka fridge mhoi dep te kate da dep thap poh fridge. Te kate wan da dep u sait tiar da dep sait jhur baroh kate wan ïoh pynkhuid wan o hini ïung chet ja. Te kate peit ïoh phi kane ka smurit hini leh, kane ka smurit leh wa thied kam tum to thied khnang chibun kamni thied kam tu sti sti. Wa to wa chini wa jur wa chet nong chibet chibet da sti ïoh phi peit tang that cha sngi lem em da mut da sti bad da tarkhaw bad kamni. Te peit ïoh phi da dep u sait nu podina leh da thap poh fridge kate. Kate uni man da kwah bam ngam tu kwah chatani ïa te mut da him him ni ni leh da chna. Te kate wan ïoh pukhuid hini hapoh hini peit ïoh phi kine ki masala kine baroh hini ki maida baroh hini mut ki te thap hini. Te kate dang arrange o peit ïoh phi da dep u arrange plak ne kine ki tiar kita chini. Te em leh ki tiar kita ki wa da expiry date. Wa to wa do samen u sah nong mut ki bam ki dih leh ïa ym jan ïa u dep u bam. Te peit ïoh phi te dai leh da thap o kamni ha klong. Te peit ïoh phi uni to u podina wa da dep tarkhong ngam tu da dep u that sngi. Te da dep u thap kamni man da kwah u bam ngam tu to mut ïoh u theh kamni. Te ïoh phi peit ïoh phi ha kane wan ka wi ka section kane hini to ka section thaw buh dry fruits o section thaw buh khung section thaw buh ata. Te ïoh phi peit hini hini wan arrange o. Te peit uni jan tip hi chap hi. Te ïoh phi peit ïoh phi hini leh da dep u pynlang baroh kine ki tiar kate ïoh u ñiam wan o hini kate ïoh u sait wan o sa kane ka gas. Te kate man de peit ïoh phi tngit bha hini man de chet kam tu nong da ta jhar jhar kam tu jrong. Te ym ïoh u ñiad u sait man ka sngi te peit ïoh phi sien chi sien chi taïaw mut sait kamni. Te kate da dep u sait ni ka gas leh da dep u buh kamni. Katu wan next section wan kane to ka pynkhuid te khlip that. Te hap khlip that baroh ne te hap pynïaid ïong ka summer dohka ne te ïong ka winter dohka ne bha ïong ka summer u em kam kate ïong ka winter em kam de wa to wa da jur wa chet chini. Te peit ïoh phi kane to ka summer collection no. Ïoh phi bun rong bha te peit kate dang u arrange o hini. Dep ni te te ïoh u pynchna wan o hapoh hini te peit ïoh phi da dep u pynchna hajrong. Te kate wan ïoh phi peit ïoh phi hap pynchna baroh hini leh. Te ïoh u section ka kane ka patlun ne te peit ïoh phi hini wan to ka jewelry collection ka yong nga. Te peit ïoh phi hini ka ksah, kane ka kpeng, kane wa thied na Goa. Peit kane wan, peit ïoh phi bun ha kine nong bun wa e gift ki khynnah yong nga, khynnah skur. Te em ki wa thied hi da nga le, em ki wa e ki paralok yong nga. Te bun ha ne ka collection kamne. Peit ïoh phi kane le, peit nga man ka it bha ong collect kamne te kine ki clip. Ne te ksah, ne te kpeng clip khein ngam to. Nga mut sñiawsuk bha u collect kamne, te peit ïoh phi kane ka collection no hini bun. Em ki wa e gift ki paralok yong nga, em ki wa e gift ki khynnah yong nga. Te ne chi sngi kamne bad, mut chi sngi chi sngi hap pynlang pynlum kamne, peit ïoh phi kane ka box hini le wa e paralok yong nga. Ni te kane le wa e ka colleague yong nga. Te peit hini ïoh phi kane to ka synduk, thap dawai, ni te peit ïoh phi kane hini lang em kane clip hini hairpin. Peit ïoh phi kane ksah, ni te peit ïoh phi kane hairpin hini. Te kane kpeng to wa thied na Goa, to por wa lai Goa. Peit kane to chi set kamne. Te kane le peit ïoh phi nga beit bha mut collect bha kamne te nga kat wa ïoh suk kam to mut da thied ba ïa. Peit kane to ka Leafy Affair, kane to wa thied na Nykaa. Te kane wan wa e gift paralok yong nga. Cute bha kane ka print hini, flower print. Te katte wan poi cha kane ka bangles collection, kane to wa thied u por wa em kam em function kam tu, hap duk u ren dakhar, to mut thied u kane. Ni te kane to ka orange, peit ïoh phi best bha. Te peit ni hairpin katte wan ïoh u clip kine ki that baroh hini. Te chim por bha ko wa to wa mut wa bun wa rang ni sula ka that le, mut chim por bha ko. Katte wan section kine ki sula lai gym. Te kane wan to ka winter collection, katte hap thap lut ki baroh, wa to wa em kam de katte wa da jur wa chit hini. Te katte ïoh u him kane ni, ni te ïoh u thap wan ka chapoh cupboard. Te katte dang byrtap kamne wa to wa chnim thaw, te hap byrtap de byrtap kamne ïoh u chnim thaw. Te katte da dep o yong ka winter collection, katte u poi wan sa yong kane ka Ym pu em u dep katten pa ïa, te hap pynlang pynlum. Chwa yong kine winter, ne te hap buh ki kamne, hap section ki kamne, ïoh lait ïoh pyrkhei, ne te ïoh sap wan man da lyiur. He man da talang. Te peit kane to ka formal collection ka yong nga, wa jur sap lai kre o. Te kane to ka formal collection yong ka patlun, dep ni te katte ïoh buh chwa ka hini hapoh. Ari te peit ïoh phi kane le ym pu em lut ba ïa kane yong ka winter collection no, ka winter wear no. Te hap buh biang ka chini chapoh, katte wan yong ka bedsheet section. Peit ïoh phi kane ka bedsheet nong chini hap pynemkam beit da ka cotton kamne wa to wa jur wa chit. Te sa ja bha man da dep u sait kam tu le mut hap istri te hap pynbait ïoh bait te kane ïoh kane wan ka silk bedsheet ne te kane wan to ka bedding set tang wa mem pynemkam wa to wa por wa thied o por wa dang em ha katu palong khin katte de heh kane ka palong tam chniam de. Te peit ïoh phi kane to ka summer ka winter collection. Ni te katte wan to ka sari collection, peit hini ïoh phi kane ka sari hini. Bun bha, peit ïoh phi kane wan ka kurti collection. Kane wan ka lehengas collection. Te peit ïoh phi. Best bha kane ka lehenga le. Tang tip o mut cha chnong kamno pynemkam. Te peit ïoh phi. Chini nong wa to du em function kam tu, em ki wa ïathoh, em ki wa ïa te hap thied bait. Te katte da dep o yong kane, katte wan ïoh u pak wan o sa ka blanket comforter. Wa toh kata wa da jur wa chet chini te ym em kam comforter de, ym em kam blanket de, hap pynmih de tu ki. I thad wa stang eh. Te pait ïoh kini toh ka blanket wa kup wa bor tlang. Te kata ïoh pak kam ni plak na poh kane ka synduk kot ïoh leit u wit. Te ïoh phi dep u pak kata da buh biang hini. Pait ïoh phi ni katno sien trai leh ym joh man da jur wa tben na kam ni hi. Te kata wan ïong ka shoes collection, heels and shoes collection. Te hini thap choh de kini ki sneakers ni te kani ka juti toh ka wa sñiaw suk bha u sap. Wei man ne bha kani ka juti leh kani wa rong maroon. Pait kani wan ïoh phi kani chini baroh kini ka juti ka wa sap lai kre o. Ki wa, o kani wa ong ïa phi kani ka theater. Em ki wa kylli ïa nga mut, lino thied pho kani ka juti, kani ka juti thied o na theater brand. Te ïa phi lai ha official website da ïoh phi ïong kani ka brand, te da ïoh phi kani ka collection. Te kata wan pait ïoh phi kani ka sneakers hini hap thap poh synduk kam ni ïoh u lait u la phuh. Te pait kini ki heels hini leh hap duk u thap kam ni ïoh u lait u la phuh, lait u smat sih. Te hap thap poh synduk kam ni te kata da jan hi o ïong kani ka shoes collection. Te kata wan ïoh buh wan chwa hini. Te da ngiah pathoi na kata ka khuid ïong khuid sem. Te pait kani ïoh phi toh ong phi nong kani toh ka theater. Me best bha man ka packaging ki pait ïoh phi ni ka theater. Te kata wan ïong ka makeup section. Wa ka skincare section. Pait hini ïoh phi pynbait ïoh kam ni. Ïoh suk te pait da buh hi o mut la ka jong ka jong ka section ïong ka serum, ïong ka sunscreen, foundation, moisturizer ni te. Kata wan ïoh pynlang sa hini kata da jan hi u dem. Te pait ïoh phi kani ka perfume, kani ka body mist. Wa ïoh free na online. Te pait ïoh phi kini ki ter ni man messy bha. Te da dep pynlang tu kata wan ïoh pynlang sa kani ka bag o. Te hap buh kam ni ïoh suk lait u saja. Te da em kani toh ka gift wa e paralok ïa nga por birthday o, tai rong blue. Te pait kani wan ïong ka diah o wa e ïa nga. Te kani wan wa thied o na Savana. Ni te best ha ni ka bag mut handy bha. Te kata da jan u dep o sa su pynlang o hini kani ïong. Kani wan wa buh inner wear o hini ha box hini. Te ïang pynlang cho o ni te ïoh thap biang ka hini ha ïa da dep o ñiam da pho waroh te ïoh thap biang ka hini hapoh. Te kata da dep o thap hini hapoh waroh. Te pait ïoh phi tane ka smurut wa ïoh phi wa pynlang o wa ïoh toh kam ni ka rang ïoh lait u sep ai. Te da pynlang bai om tu waroh te man da tyrkhaw lut waroh dep te grind ka hini. Wa toh ym em kwah u grind pynlakit te kam ni kwah man kam chili flake. Te da dep u thap hini hapoh container te kata wan sa kani ka pudina, da dep u thap, te pait ïoh phi kam ni pynchna o. Te ïoh u thap ha kani ka jar, pait ïoh phi best bha kani nong da neh beit ko kam ba shi bnai ar bnai. Chong hi khlan u pynam. Kani ka video da poi ka chwa kut, te khublei chibun. Wa da pait phi ka video ka ïong nga, wa support phi ka video ka ïong nga, na ka por cha ka por. Te ïa chem ban i ha kawei ka video, kata da toh ka por u thi o. Te civilian la mut da mih bha kata. Te kwah shu duh thi dang hi. Te ïa chem ban i ha kawei ka video. Bye bye, take care and stay safe, all of you.